wan ban ai kublei pi sa sisin pat ki ba i ki jung blei nakabenta ke ni ka por ka bakordor mangiyo banyo sungu pat ikaktin ka jung blei tinga ai kublei pi sa sisin pat ka keteng ka jung jisu nong penim bat ngini phai si kaktin ka jung blei ka benta ka bakhat du e bakata kalong ka pat fur ka bangini penkut ya kani ka jing subject ka jungi sapang ka jing perkhat hakani ka pat fur ka bakhat du ngin pet naga Bible bakidon sautli ki kerdon ni kijing jam ki basuktam bangin le ki ba ublei ukwa ingi banbut lani bangin penmlin badakini ki sautli ki kerdon ngin hikai penmlin ya ka jinget aka jing im jungi ngin exercise ya ka jinget haka jing im ka jungi ublei daka balong simple daka basuk ukwa ingi dakini ki sautli ki kabaningkong tang ban super khat kabaar tang bangin sukren kabalai tang bangin sungen bat kabasau kolong tang bangin sule ban perkhat ban kren bat ngej bat le kita kilong ki ba ublei ukwa ingi daka ba jam bangin le kini manu kila ban kren bat manu kila ban ngej ya ke bat ke ka baki briu kile lapen khi ki da ke ka baki perkhat lapen khi ki da ke ka baki ong bat lapen khi ki da ke ka baki ngej kat kum ka Bible ngi pej ublei ukwa yangi bangin pendan kam ya ka jingej da ka bangi perkhat ya ke bakrau kabar ban kren ya ki bakrau kabalai bangin ngej ya ki bakrau bat kabasau bangin le ya ki bakrau ningkong ning syap ngidei ban pensyong nong rim ya ka jing perkhat lani ka jing mut jing perkhat jungi ha ka ktien ka jung ublei bangin puson mit labat sngi ha ka ktien ka jung ublei la hukum yingi bangin don ya ka jingmut ka jung ukris la hukum yingi bangin don ka jingmut ka jung ukris ha ka jing im ka jungi tongin ken mau ya ki prateli ki jing perkhat ni ki jing puson balajer apostol Paul ha ka sti kinong Filipi saw kelenong upen kod da ka baong tu pin ya perkhat ye ni ki ru namar ka jing perkhat ko mengilekren sedien ketika daud tenrai jong ka jing long ubriu bala ya ka ban penbet tang da ka ktien ka jung ublei tu pin perkhat ya kini ki ru bat abangi yai penmlien ban perkhat bat habangi hikai penmlien ngi hikai penmlien ya kini ki sautli ki kerdon klempep nginla ban perkhat kumba ujisu perkhat nangta banginla ban kren kumba ujisu ukren nangta shu nginyo ya ka jinget jung ublei bat nginget kumba ujisu unget bat kabasau nginla laningin le ya ki bakrau kumba ujisu kris ulale Apostol Petrus sa Stephen ng kong lenong kabasaw kat khot kabakat way wong lada uno ru ukren tuon kren ken kum ki jing ong ki jung ublei kum ki oracles uno ubakren on kren ken ye kaktin ki jung ublei ka jing kali kalong balai waple kumta namar ublei wong kitab Isaiah san busan kalenong kat khot kabakat way wong kumta kan long kada kaktien ya ka bala mino nakasintur jonga kamut kaktien ublay kan amwan phai sudah hanga henry kan pendap ya kata ka bangas ngobha kan roy ru ha ka bangalapha ya ka kan roy habaki syakri jong ublay ki krani kaktien jong ublay kan roy day haba pikum ka balang pikran ba piyai kran ya kaktien ka jong ublay ko ka balang kren ni ka ktien ka jung ublei kren ni ka ktien ka jung ublei ka jung im ka jung pi penan kami kini ki sautli chu ublei wong kitab sam pra paknai kat khot ka balai phusau
uladap ong lupa ba ya kejutangan om penkeng. Lemni pen kala ya kata kabala mino anak sentur jonga. Syuk kitab milik Malaki ublay uang nabangalang utray ngamju kala. Bonsin kijing artetin kitu no ya kejengat jongi ku kibriu kijung ublay. Bikin ma waga gospel Marcos kendai kelenong uji suang ya utu ukpa utu kena ubupang bor. Lala mila bangai ki ai baro kilong kibala ya utau bangai. Ukpa jung tu kena ula yam jam ula ang da kijing jau umat. Ngangai atrai tu ya rap ya kijing bangai ke jonga. Ko kabalang kijing duai jungi kelong. Bangin duai nganget try nganget yarap ya kajung bom nget ke jonga yarap ya kajung bom nget ke jonga namar kajenget kalau ngenong tu man laga khelemat bantu ya kajenget ke jongi kajing artetin kalau ngenong tu ke bakrau ya kajenget ke jongi tungin perkhat ya ki bakrau kabaar tungin keren ya ki bakrau kabalai tungin nget ya ki bakrau bat kabasaw tungin le ya ki bakrau hatu jisu lakular aga gospel Yohanes kalenong kabasaw kadkot kabakat ar uang sisa ang api sisa ang api uta ubanget hanga ya kita kijingle kibangale mga utaru onle ya kita kijingle kibangale mga utaru onle bat ya kibakham kraw wow kham kraw ya kini onle namar ngan selekno mga sya uta ukpa kita kediki kular jungublay ngangan lekno hendrei kham kraw kibanget kham kraw ka balangkan le hatu ki apostol kimsel melale eki kamba bakidak kala bat kijing pela hadin bau jisu lalait no bau lathe yu mensi boku jungublay ki apostol ngipet ki dak kala kijing pela ki kam ki bakrau ki lajia ha kijing em jungki gila pendap ki mission ke jungublay ko ka balang kijing duai jungi kalong bangin perkhat ya ki bakrau bat haba ka jenget jungi ka kraw ngila banle ya ki bakraw nakabenta u Jesus Christ haba ka jenget jungi ka kraw ngila banle ya ki bakraw nakabenta u Jesus Christ ngipet ya tin phira katin emsngi jong ugari kalong bangin khmi linti ya ki bakraw na ublay bat ban shim ya ki bakraw nakabentaw blay ublay jungi ulong bakraw oh ubakraw ule ki bakraw tangala dangi ngidon kajing perkhat ka bakraw nipa u jisu menba ulang ubriyo ka pertay u practice lani uyai pen melin uyai exercise kini ki sautli kabanding kong ula perkhat ki basa ki bakraw hakisaw gospel ula keren ki bakraw ulang nget ki bakraw bat ulale ki bakraw haka jinglong kum ubriu ulale ki sautli bat hadu menta udang le ki kamba ulang uju ublay hinen menta bat sugi bom jukut o ukular uta ubanget hanga ukular ki banget senrang bat kentay utau ukren ya kibangan ukren ya kabalang ya kita kijingle kibangale mga utala ni katakin le bat kham kraw wow wong kham kraw syu kinle kabalang kan le ki apostol kilale u jisu ulale bat kabalang hakisni ki bakhadu kilale bat kindang le ki kham kraw cucu ngipet hakikam ki apostol lai kelenong Siapang u Petrus batu Yohanes lengba jongki lapan khia itu betko nadu ka kpo jong ka kemi haka kherdap jong ka temple u Petrus uang yagini kikentin ka rupa bat ka siar ngamdon
Andre ya kabangadon nga ay hame hakaketeng ke jong Jesus Christ ubana Nazareth tu ya uong. Oh da ya uda sit uda yero yu blay. Oh ki ba kili ka buram ka jong blay. U Petrus bat u Yohanes gila perkhat ya ka jing perkhat ka bakrao. Kila keren ya ka jing keren ka bakrao. Kila ngej ya ka jing ngej ka bakrao. Bat kila le ya ka jing le ki bakrao. Nama ru Jisu ong ham krau ya kini ule u Philip da pipule ki kam ke apostol pra ka lenong ula yalap ya ka gospel la Samaria harangkat ki dak kala bat ki kamba ki belaja ha ka jing im ka jung u ha ka jing trei ka jung u ki men sim bom khoj la ong ki la mi no na shibon ki brio nang ta ki bayap silang ki bat ko la penkhia ki brio ki pediang yu men sim bo khoj ha ka jing im jong ki kabaar ngini pej kendiat ki brio ki bangin jer hang ni ki bahikai penmelin ya kini ki sauteli ki bangila jer ki ba perkhat ya ki ba krau ki ba keren ya ki ba krau ki banget ya ki ba krau bat ki bale ya ki ba krau ni pej ningkong u Joshua hagalenong ka ba sipo u Joshua ulai isibon ki kamba jong ublay ya ka jing im ka jong u menta uni usamla menta uni ubriu ulas dang man perkhat no ka jing perkhat ka bakrau ka jing nget ka bakrau ka jing im jong u ban shimi ka sinjam ban le hadin bo ublay ula ai ka jing job ka bakrau persya iki amar bat la ong hakmat ki Israel u ong ini ki kentin ki bakrau ki ba ukren krau ki ba uperkhat krau uang sendan kusungi to pan yang tik agibian wong mamiru ko benai hakatem ai jalan bat chu la ong kasni kala yang tik bat ubnai ru ula sange haban da upat ba Israel ula penher keput halor kinong syun baro oh ki Israel kila penher keput ya ki amor hakajing im jongki nagadau kaba u Joshua u practice u pentre kam ya kini ki sauteli hakajing im jong u laong bakasni kala yang tik apneng kapneng bat kam shim lakirki bansep wow kam shim lakirki bansep lengba u kajingkren krau kajingkren bakrau jong uni u Joshua wow kisau teli balajer u Joshua ula shimban le bat kajubab kalong ki kamba ki dakla ki lajia lada pin puli kani kalenong ka basipo u blay uli I ka jinget jong uni ubriu wongan le ka ai ka bakrau lengba jong uni ubriu wi I ka jinget ba ka jing perkhat bakrau haka jing im jong u markum ta u blay uru uangan le ki bakrau lengba jong u nipet ka baaru debet ula praktis ki ni sautli ula perkhat ki bakrau ula kren ki bakrau ula ngej ki bakrau bat ula shimi ki sinjam ka bakrau haka kitab Samuel ka baningkong ka lenong ka bakhat nyo ongi puli baus imsol bat ki Israel baro kila siap ting ekiktin kop jong u Goliath haka tugat khot ka bakhat way nangta menta ka nigit khot ka basaw fusan u debet wong mewan hanga da ka ni ka wailam mewan de usum bat mewan de kasti ngati ngawan hami haka keteng utra kipat ublay kipat ya pam ki Israel ya kiba mikren ben ya uba melakren ben ngitip baro ya kini kejing itu kana ngila panong upendon kamru ya kini kikentin kabaneng kong upendon kame kektin juga jengen kabaar upendon kame kektin juga bor kabalai upendon kame kektin ban yutop lani ban kam kenti bat kabasaw upendon kami ki kentin ki badon bor hakajing im jung u ula exercise kini ki sautli ya ki ba bat ki kilajia kini ki kamba ula hikai penmelin ula yale kini hakajing im ka jung u la pendan burom yo blay ha Israel
David ula job ika jing job ka bakraw. Namar ula pendon buram yo blay. Namar kini ki sauteli ki bakraw. Ki ba ula le haka jing jung. Ki ba ublay u ay yang abat yapi. Bangin pentrekam. Tang bangin superkat. Tang bangin sukren. Tang bangin sungay. Batang bangin susim sinjam. Kabalahing ipay u Daniel kandiat akalanong ka banriyo kitab Daniel ublay jungi ulong ubusisya haka jing jungu hakapor jungu niu Darius laong makirang ba kahima ki deputy ki limstor ki menteri ki nong sencar kila taubut kila subut kumno ban kem yu Daniel bat kila penmi ke hukum kila penbor yus ya ka ba unsoi ya kata ka hukum banong hakani kapor hapo live house ni unu brio umla banduai hau unu blay la nu brio light no tang hami oh Daniel haulayas ngo balasoy kata wood ula mare sila ka jong kayeng uklem let ni phai shunu la ni petri shunu handai ula let siyeng Gijing khangit jung ukila plireng hang sepang Jerusalem. Ula dem laki khosi ulai sin. Ula duai ula aingu akmat jung blay. Kumbau jule. Ula perkhat bangan lej be chow blay. Walang alatip. Nga perkhat ikajing perkhat ka bakraw. Nga keren. Nga ngej. Ban nga shim ni kisinjam. Ban marebe chi Jerusalem. Ban marebe chi yang man pli gijing khangit sepang Jerusalem. Ublay jong Daniel ulalong ublay ubasisya khadu kini kinong subot kini ki babishni ki bapihon yu Daniel kilalap yu baula mani yu ublay bat kilawan yu thu yu usim umban si ulating ulaknyu kwa ban peniap yu Daniel handrei wong tu ublay jong mi un pelat yami naga krem gising labrat yu Daniel la krem gising ka Bible kaya to yangi bau angel ulawan bat shimsha bakising kin pen mensahaw yo hallelujah ka bor jung ublay kawan angel ulawan bat ni usim Darius ulakeli yaki jingkeli bat Daniel ula jubab kum balong bau angel jung ublay ula khang yaki sing bat kum taw lo hukum yaki nong bishni kinong pihon giba bishni yo Daniel Darius ula pha eki bakin bread cekram kising yaki lok jongki yaki khon jongki laong shua bakin poi hakrem sundan hang thia trai do kising kila kथा bat kila penjot yaki shing jongki baro khat wow ublay jongi ubakraw wi ga jinget jong u Daniel ulara chalo di kaburam hakari Babylon Barok kowe jong ki mit ber ki Persia leng ba ka jinget bakraw jong u Daniel kini ki briu ki bapihon ki la yap lut barok ha ka jing jong ki ha ka kitab jingkan khat lai ka lenong ngisyam ki tu ki khat arngut bala pha sintiat ya kari kanan tang arngut u Kaleb bat u Joshua ki la yo ban lajim ki siphongut ki la perkhat ki siphongut ki la perkhat bakalong ka ay ka bamla banlong banilek thma Persia ikinong syun yakibeli habakilawan sentiat kisiphangon kila perkhat ikajeng perkhat kaba pensungsi ong isyam tangu Kaleb ubadan ka waipat ka mensim kajing perkhat ka bakraw hakajing jungu udan kajing nget ka bakraw udan kajing kasinjam ka bakraw Udan ke jengai ke bakraw au blay wong tu yang in yalek shisundan yang in yalek bat ngin job ru yaka ula pensngap jarlut ya gitu kisiphangot barok khat ki briu ki badan haka dara Moses namar bakidan ke jing siap ting haka jing jongki kini kisiphangot ki bawan sentiat kilalong penban ki pait lang Israel Ila penlong yaki baro ban keren kenyum yau da ka ba ai ke tien but nam ya kata kari ki siphangot kilong ki briu ki ba khau put o lo ong ki layap no da ka klam ki layap klam hakmat jong utrai ka ba sno sang sat hado kata ki la ai ke report ka beningkong ki ai ka badum
kabaar ka report kabaar ta tien kabalai kabapen khau ya barakot ki pajba Israel hakmat jong Moses ublay ulas ngo ba yo kalep udon ka way pat ka mensim bat u kalep bat u Joshua kilalaj im ko kibriu ke jong ublay bat aka New Testament laong batang kinong job senrang bat kantay kiban yo ka hima ka jong ublay haka jing im ka jong ki Nisham uji sukre suong ya ketukat kentay kabapang mi Islam khat arsnam puli Marcus san kalenong bepet akan gamit kala perkhat ya ki bakraw kabaar kala ngai ya jengait ka bakraw kabalai kala keren ni jeng keren ka bakraw bat kabasaw kala pentrekam ya ki ka bakraw haka jeng im go jongka uji sukre ulas ngong ba ya kan ka kentay ubriu ngan ong ipi un bam na uso kasintur jong u dakini ki sautli ki u Petros u ya halor ha kata ka jinget ka basngur ka basida kum ikanda kan udon ka jinget ka basngur ka jing im ka jong u ngiru kum ka balang habangi pentre kami kini ki sautli ngin la ban ya halor jong kinu kijing penja kijing bat kijing ele ki situation jong ka jing im jongi tongin kan mau balak hangi na lor om bangin sya job hanrei bangin long ki ba job barabor da u Jesus Christ bat ka ktin ka jong u onges ngau tenat ban ong yu setan ka baning kong kat no ulong barit ka jing tip hakmat jong ublei kaba alas loit lut dia kabor jeng hakal bari kabalai don bor syu hanrei tang ke jeng sarong ke jeng bat kabasaw udai tang utemen ba syulam ler ukpa jong ke jeng lam ler ong Jesus Christ hado Jesus Christ uklam ong hakmi ngala ahe kabor happy ban yuroj alo ke psen bat kinyang latang bat halor kabor baro jong unong syun bat bhai tu kentien halor kabor baro jong unong syun kabamot mdan syu iweiru ibor jong unong syun kabala ban job yingi haleluya halor kabor baro jong unong syun ujisu ula penkup yingi bangin be ikikut jong kejingdom sisi na ba ukren yelaki senran wong toyo mapi ke jinget how blay have faith in God. Kawai ke translation kaya tu ingi have the God kind of faith. Yo ya kani ke judge jingat ke jung play. Hakat tu kat ka ba arfulai jung gospel o Marcos khat wai ke lenong. Ujisu ang sisanga ong api. Lada ba uno ru ban ong inulum tolong balaratno. To no ru syaduriau. But onam snow artetien halaka donut. Onum snow artetien halaka donut. Henry unnej ba an salong ki ai ru ya ki baulaong. Kan long yu ke ai ru ya ka ba unong. Haka King James a version ke ito ingi whosoever lani whoever kabamot uno kano kabamot ki khonu blay kabamot kabalang kibalanget kin ong yu nilum long balarat let hang thi long balarat bat pentulun no haduriaw tang ka way ka long ba unum snow at the tin halaka jong ka donut hanre unget ya ke ai ka ba unong unget ya ke ai ka ba ulakren haka jing im jong bat kan jialong kata ka ai ka ba unong ujisu wang you shall have what you say pinyo ya ke ai ka ba piong nga ngalong uta whosoever nga ngalong uta ka ba mod ubah ka ba day hok ka ba bit hok ka ba day hok ka ba long eligible na ka banta ka ai haka jing im jonga nga day hok banyo nga day hok ban kam ganti nga day hok ban nget ke jinget ka bakraw namar ngilong ki kon ke jung ublay baw niulum anrak no bagini ke jingele ke jing ke jing em junga kin ria lalanga kren kin ria lalangam kren kin num kin ria ublay ukhot ingi bagin kren ne ke ktien
Namar kaktin ublay kanum wan thali show blay hakajing im jungi. Ngadai hok ngalong ko babit nakabanta kani ka kentin ka ay whatsoever whoever kabamut kabalang kabamut mangi ki kon ke jung ublay kata kamut ban keren ye kijing keren bakraw ban perkhat ye kijing perkhat ki bakraw bat ban net bat ban shim ye ki bakraw. Have the God kind of faith. Kata kalong ka translation ka ba biang hadu kata-kata. Bagin yo ito ka jinget ka jong ublay. Bat ka jingkeli kalong ki ay ki lomba ka jing im jong pi. Ki ay kita ki mountain ki lomba. Hatu ka jingpang ka bamla pun ko chu. Ki jing ban ben. Hatu ki jing du jing ki jing kerdu ka jing duk. Ka jing kuslay. Ka ba sitam. Kijing ki depression ki bawan ha kijing imjungi ki baw sultan uban ben kijing akalong ying kajong pi kijing sha ban ben kijing sha ki ben ublay ukhat yangi bangin perkhat ye ki bakraw ban nge ye ki bakraw ban le ye ki bakraw ban shim ye ki bakraw kumbakale ka kenthai ki bapang misnam o kalanget kraw hadu kata-kata. Oh, kalau keren ni kijing keren bakraw bangat nang siok ta ikrimeng janyu jisu ngan yok ya. Bat kalau siemi kesenjam klam leran ban kenturi upat ba ban bat ye ka janyu jisu bat jisu ong manu bakta yang a. Oh, kalau ting andai ka por jung ublay kala hirno naka. Jisu ong ka jenget jong pa kala penkia aja pa. Ka jenget ka bakraw jong ka kentai ka bapang misnam khat asnam. Kalau perkhat di kejing perkhat ke bakraw. Daniel ula perkhat di kejing perkhat ke bakraw. Haka ula lek bet celaying bandem ban aingo yo blay. Wat ula tip bala soy. Bat ula tip bala penkre eka krem jong kising ban bam yo u. Henry ula ngej hau blay da kejing ngej ke bakraw. David haba us imsol bat baro kipat sipai jong us imsol kila kenyo namar kasur ka bapan kenyu jong u Goliath. Andrai u David haba u pecho bulay u perkhat ikajing perkhat ka bakraw hakajing im jong u. Ula shim, ula kren, ula ngay ikajing ngay ka bakraw. O memewan hanga degini ngangawan hakakerteng jong u blay jonga. Nabar ngala ban penyap no yame. Nabar ngadon ka jingay ka bakraw hau blay. Haka New Testament laong yangi kraw tau badan hapo jangi baniu tau badan nakapartay o ki ba ki jong ublay kau yani suitu ingi ba ublay ba kraw ublay badan bor udan hapo jangi ukwa ban le yangi nalagba jangi ki ba kraw ndray omla ban le namar bangim shimmi gaktin ublay ban kren yaka ngimtre ban kren ki lomba ngimtre ban kren ki jing ngimtre ban keren ni kalau wei jong jing im jungi ngimtre ban ya de jinget ban keren de jinget ha ka jing im jungi ngidap de jing khuslai ba jing tieng ngiting ban nge khamta mi ki jinget ki bakraw ngi siap tieng ngi kwa tang ban su im ban su duai malumala bat ban su im ka jing im bandum da nge tham bandum da nge kraw namar batieng Ogi ba kita ublay klam ga jinget ngimla ban petsngo bahayu ngipet ki riu kraw jong ga jinget haka chiti chikidong Hebrew ki riu kraw jong ga jinget ublay kwa engi banle iki ba kraw lang ba jongi ko kabalang ko kibriu ki jong ublay lang ba jonga bat jong pi ukwa banle iki ba kraw ndray yo lat banle namar ka jing bam nget ka jongi nama ka jing tieng, nama ka jing red mensim ka jongi. Day nama ka takadaw umla. Ublay, ukwa ban say kibriyo, kentay bat sinrang. Kibanut kumukala panong yang inyalay ban inyajok. Ukalap hakmat Moses, hakmat kadara, haba kisipangod kili kisipay kibajrong. Kili kikon jong anak. Kili kibriyo ima hatu kata-kata. Kiong wat lektur ngilong tang kum ki senrum hakmat jongki wat lej mlong ban lej
Joshua bat u Caleb kentin ki ba mi no Caleb wong yang inya lait bat ngin job u blay u las ngo pha habawi ya kani ka judge spirit wi ya kani ka judge jing nuot ka judge jing ngen ka badon hapo jungu kalapan ngo pha ya u blay wat aka balang kentai bat senrang ki badon kani ka mensim ban le ik bakra meneng le kren chapang katin phira katin imsi ka moto jong ugari expect great things from God attempt great things for God kata ka ba ublay ukwa yami bangin pet ik bakra ladang ngimdan ka jing artatin na ka donot jongi u Jisu ladap ong lopa banginum siap banginum artatin na ka donot jongi unyo ya ka ba unong unyo ya ka ba unong Petrus uong piken mau Jisu pet uding tembori opo melatim ula terkong yap terkong Jisu upai so Petrus upai si kesenran uong have the God kind of faith yo ya ka jingat ka jingat ka jumublay lada me Petrus lada pi kesenran pin ong yunulum tolong balarap but no syudriau kan long kumta tang lada pim artati na kadon kan long yu pi ko kisenran jonga kan long yu me ko Petrus kan long yu pi ko kisenran jonga kan long yu ngi ko kabalang ladang ni ngim artatin ha kadonut ban keren yu kijing keren ki bakrau ban perkhat yu kijing perkhat ki bakrau ban no mailat yu kijinget ban no mailat yu kijing artatin ngamot banong bahkan let don bor ya kajing im jonga bat jong pi Hebrew khatwe in riu klem kajing ngim la ban persngo pha yo blay man la ka minute man la ka second u blay u wat ya kibriu ke ban persngo pha yo u blay u wat ya kibriu ban le ki kamba ba kidak kala u blay u wat ya kibriu ko mu Philip ban le ki kamba ba kidak kala Samaria hakene ka perthai ka ba jablo kom gani hakene ka perthai ka badum ka perthai jong syaitan kibriu ki sayong kim tip kin la chai kim tip ye ka jing thmu jong ka jing im jong ki ublay u khat ye ka balang ka bamut mangabat mapi whoever kano uno kiban ong yu ne ulom long balarat but unlet no syudriau unlet utau lom provided tang lada ngim artatin hakadonot kan long yu ka ka ba unong kan long yu ya ka ba kakan ong kilom kin petno namar ka jinget ka jonga bat jong pi ublay un kurku yangi kum kibriu ka ju un penla ya pi ko ki be jong ublay ka jing pensle jong ublay kan tu chapi hakene ka khlemat and why bo blay un pensle epi un ai ka jinget ka bakra un increase ya ka jinget jompi un pen klan ya ka jinget jompi bakin be ki bor jong syaitan ka jingdom kin kan ria ki jing ha ka long yeng ki jing ha ka imlang ka salang ki jing ki babon ki baban ya ka jingim jompi keren ya ki kin kan ria u blay un kurku tungin pen long ka jingdowai Kopa nga duay hakene ka khlemat ya kini ki kentin baro ki bami mela ai hangi hakene ka khlemat kinong ki kentin ki bangini ay ken mau junom bangini ay exercise yalade ngin penmilien ngin hikai penmilien yalade banle banlong kinong le ya ka kentin om tang kinong snow bat ki ba snow tenat ya ka kentin jongme mem kwa bangilong tang kinong snow tanat ya kaktin jome hanrei bangile practical ya ka ban sim ki senjam jong ka jinget ko kanrat ban pentre kam ha ka jing im jumi ki bakrao kin jia leng ba jongi ki bakrao kin jia leng ba jong pi ko ki ba ki jong blay ki bakrao
kinjia Satan unum la bale dan bor ga yeng jong pi ya ga jing im jong pi unum la bane dan bor kren ni ka tien ga jong blai ngai au blai be ikibor ka jingdum ki bodung Satan be ikijing atatien man la ka khlep mat na ka jing im jong pi hallelujah rai ba e jonga yarap ikini ki briu ka jong me ki bayos ngo ikini ka tien ka jong me kinlong le kinlong ki sipai jong u Jesus Christ kinlong ki sipai ki jong me ko trai ki bani khun ya ki sum ki ba meding jong Satan ki ba pelip no ki sum ba meding jong Satan haka jing im jong ki briu kini i ka burom jong me kini i ka jing kraw ka jong me haka ri Babylon hapdeng ki mit ber ki pesha kili i ya ka buram ka jong me lang bau Daniel lang ba ka jinget ka bakraw jong lapendan buram lang ba ka jinget ka bakraw jong Joseph lapendan buram ya ka kerteng ka jong me ko trai bada gini ki singi ka bakhadu men pendan buram lang ba ki briu ki jong me ki ba me men penla ya ki ko try ka jing im joki bakin nget ka jing nget ka bakraw bakin perkhat ka jing perkhat ka bakraw ka jing im joki berku igni ki briu ki chong mi ko kanra bensle ki kin mino na ka basngap ka tin jomi ki nongle ha ka jing im joki ha ka teng jong jisu mi dwai amen praise the Lord hallelujah hallelujah hallelujah